Gym number Laispa Laipupra. Laispa Laipupra. Amen. Kajing e jong trai jing yu Jesus Christ bat kajing e jong blay lembat kajing selok jong men sem bakoi kidan rengkat bat pi baro. Rengkat bat piru. Kohan men ko para hakane kakilmat habang iyeng khmat kaduan kedupat kajing blay hakane ka step habang iwan ra e kajing trua kajing habang iwan ra kajing duai kajing hakmat blay try kan rat kadai hok yang ayapi bangin pediang yalade bangin ong halade bang yilong kinong pop namar kajing snurut kajing iban pediang yalade bang yilong kinong pop utrai mabigi pop jingi pad utrai hidalade un pediang ya kajing terwa kajing ya kajing duai kajing ya kekerpat ya kerpan kabang ibu akhmat jung u dan mata kadau hakana ka step token kum kadak kajing snurut kajing bad kum juro kum kadak kajing kloy kajing ban kala kabamut no ban e no yakina kajing embas neu kajing ngin phai so trai ngin pan map no na gabanta baro ki pop kisang ki banglale ha kisngi ki baladep ngin phai so da kajing duai kajing ban ngan pan map no da ka ba ngia duai lang rengkat nga phla how blay dan bor baro padia pi ko hanmen ko para bangalale pop shibun da kajing perkat, da kiktin, da kikam, da kajing le klet, da kajing le palat jonga, da kajing le palat jonga, da kajing le palat krawe jonga. Namar kata ngakerpa di kamaria bakoj, kabai sa kacai soti, ya kengel bat kirukoj, pada pi kohan men kopara, banduai nagabanta jonga, how try blay jongi. Ublay badan bor baro unis na yangi madalam api ki pop jungi unyalamingi sya kajung em bom jukut. Amen. Try can rat go blay na yangi. Try can rat go blay na yangi. Ram Kono
tong ini aduai akan kamas ke bukoj ngeduai na gebenta kine gijing temu gijangi na gebenta I andisis nyophiau ibadan pedeng gijing pang yap sliang yeduai boblei trakan rat un ktai I un ai gijing koi gijing khia na kana gijing pang yap sliang jung I komjurung yeduai na gebenta ka inga sam jong I joylas carpel moblei but I biolistina marthong ba kin light na gijing pang na gijing stam na gijing ma gijing sir gijing em gijing ki kham tam e ba kin dap kin biang ha gijing dan kam jung kayeng ka sam gijing ki ngi duai na ka banta kayeng ka sam jong I skian si mary dkhar ba ki khon ki sew gijing ki kham tam e na ka banta I skian si mary dkhar ba dan na padeng ka jing pang gijing stam ai bo blade track and rat un pan ko ji unai I gijing klan ka leng ka mat bat ka man sem ngiduai na gebenta I Sania Maulong bat kumjuro na gebenta I Sofia Maulong bara kidan hapadeng kajeng pang kajeng stam kham tame ba ki omat ya kajeng accident kali ha ben hapsnem baladep ai boblei track and rad un ai ki ka jing koi kajeng khia ke bopora kham kloi un kta yaki bakin yo omat no ya kata kajeng koi kajeng khia ke bopora sachisen topet ya kayeng ka sam jong me kotrai ba to ai ba ki donot jongi da ka ba ki pensutom ya la kamet da ka jing adakar kin la bantan shine hakmat jong me da ka jingang not ya me da trai jing Jesus Christ kon jong me ube mat basan sha reng kat bat me ha ka jing long ka we jong man sem bakut ublei junom la junom Amen. Kajing pula na ke kitab Isaya. Utrai wong kumne kumbau selam bat kayor ki wan hiar na beneng. Bat kim julet pai shu syata. Henrei ki pen sengem ya ka kendau. Bat penlong ya ka ban sei bat ban penteleng yau jingtung. Kenang badup ai sembai yau nong bet. Bat ya ka jingbam hau nong bam. Kumtaru kan long kaktin jonga kabalami nak sentur jonga kanom wan pai tli syanga henrei kan pendep ya kata kabanga temu bat kan le ya kata kaba ngalamang ya ka ban le kaktin jong utrai Isungu hiau blei. Sampai pusau nomor news pak kan riu. News pak kan riu. In rai antifon benikong kiri kat sausan bat riu nyau. Aduan matuk mi utrai Uyai long bas pun baba Ya wad ya tun ga kodu trai badu pai tin ya ga Na jing shep jing jong ga baro ula pelat ya ga Ale ale to me you try but and when shaya pi kak ma jong pi gam ju leng go kan om ju ma sao si a tu wan ma tuk mi u try bao yai long bas pun baba abarin nyara
Yaro you try, O Christ Jesus, yang joy ban siap ka gospel jamu. Om tang dau pu hiu preuem, Andre da kaktin baro ka pamina ka shinturu play. Yaro you try, O Christ Jesus, yang joy ban siap ka gospel jamu. Utrai dan rengkat bat pi. Engkau berfiru. Ka jing pule na ka gospel bakut kat ko mo Matthews. Ka buram hame ko try. Hakata ka por u Jisu long halagi senran. Haba piduai wat bunktin kum ki gentle. Naba ki tharai ba ensa skor yaki na ka banta ke jing bunktin chongki. Te walong kumaki naba pa jung pi ula teplopa ya ka ba pi don kam. Shua ba pin pan na u. Pinduai kumne kok pa jungi ubaha beneng. Kan long ka bakut ka kerteng jong me. Kan wan ka hima jong me. Kan long ka mon jong me. Ha ka kendeu kumba habneng. To ai hengi menta ka jen bam jungi. Ka ba hala ka sngi. Ba to mab yangi yaki rengkang jungi. Kumbang irogi map yaki balas new yangi. But wat yalam yangi sha ka jingpan shoy. Henry topen light yangi na ka bas new. Naba lada pi map yaki breu yaki pop jongki. Ukpa jong piru un map ya pi. Henry lada pi map yaki breu yaki pop jongki. Te ukpa jong pi un no map yaki pop jong pi. Ka gospel utrai. Tiara ya me ko Chris. Ko hanmen ko para ha utrai Jesus Christ. Menta kasngi u Jisu leng ba ka gospel ukren bat u hikai bat kadai ka jingkhot ka jingu yang a bade piro bangin nang penjeleu susu bangin nang palai por susu sha ka jingduai habangi keli yala de hato mangi ngim juduai ka jubab ka ba pinsa ai halade baladanga keli klempe pinsong ho ngiduai man kasngi ho ngiduai man kapor ho ngiduai yole se haman ka klimat jong ka jing em ka jingi baro ngim laban len ya kene ngi perlei por ha ka jing duai jungi wala dei ha ka jing duai kum sing sisem ngi duai ka jing duai hapo ka balang snong jingi hapo ka paris ka jingi kum ka snong yole se ngi duai bar klempep ha ka jing em bamarwei jingi ru ngi duai Henry hakana ka step ngokwa banbu hakmat jung pi kana ka jingkeli yole se ngam laban ai pi ka jubab ka bupura Henry ma pi marwei pi haban puson halade hakana ka sngi ya kana ka jingkeli ka bangan bu hakmat jung pi menta habangi duai kat kine kisnam habangi duai man ka sngi habangi duai man hakapor man ka klimat ha ka jingem ka jingi balei utrai jubab ya ka jing duai junga ba jung pi balei utrai balei ublei jungi jubab ya kijing duai ke bangi duai bat balei shisha mangi ngim yo ya ke e ke ba ngi duai nengi pan no ko hanmen ko para kendiat ki ponye ki ban jubab ya ke ne ke jingkeli nakaliang jong ke jing sutho bar ke jing poson jonga ningkong na shabe habang ngi duai kum kine ki gentle ne ki farsi ki sadusi ngitip komno ki duai arsap ki duai tang na bar bagi kwa bagi we kin yo i namar bagi we ki kwa bagi ya ro yaki namar bagi kwa ban pen i ya kata ka jingru blei jongki kane ke jingle jongki utrai sempediang ya ke jingle jongki berklempep pediang ya ke jing duai ke jongki
Dei mata kadau ba manga mapiru ladangi duai arsap kumba duai ki Farisi kumba duai ki negi Sadusi negi gentle utrai unam pediang ya ki jing duai ki jingi unam jubab ya ki jing duai ki jingi. Dei mata kadau ba manga mapi kat ki negi snem ngi duai ru nyim syamyo ya ke ega bangi pan no trai. Kane kadau ka badang kong yo la se ka bau trai syam jubab ya ki jing duai ki junga bad ka jungpi. Den mata kadau trai ha kane ka sngi wong ba haba pi duai pi dei ban duai na du kadau not ka jungpi. Haba pi duai pim dei ban kuwa ban terang ban bakiwe kin i ka jing duai ka jungpi. Kumbau trai yong haba pi duai rung ha kamera ka jungpi khang ye ka jing khang ka jungpi. Pan lek por ban snga be kten ka jung trai. IT yala dei ho trai kane ka bau Jisu ong bangi dei ban duai dak danut ke jungi ngim dei ban kwa baki we kin yo I baki we kin ya ro ya ke jung duai ka junga ka jung pi kane ka ban kong yo la se ka bot rai syam kwa ba syam la ban jubab ya ke jung duai junga ba jung pi kabar yo la se kumba ngila yo sneu ha kane ka gospel ka mata ka sngi about Jisu hikai ya ke jung duai kok pa jungi haki apostol na kisunran ke jung u ba mangi ngi duai ban yo ya ka mon jonga ba jongpi ngiduai tang ya ka banga don kam ngaduai ngapani utang ya ka banga sneu stenat tang ka ba ngasngeu nga de ban yo ha ka jing em ka jonga ka jongpi ka jing duai jonga jongpi man ka por ka long ka ba khwan la de la banong no namar ngidawan autorai habang irung ha po ka ying mene habang irung hapo kayim khoj ing kantang ka jungu habang idem kho siu habang yang akma jungu ngi dawan u ayanga kane le yanga ya kane ngi khwan ka jing duai jungi kalong ka khwan la de habangi don kata ka masim khwan la de habangi duai klempe putrai unnom kwa unnom snap badonnom jubab ya ka jing duai ka junga ka jungpi utrai kwa yang abadi pi habangi duai ngi de ban duai da ka jing sneu red ka jing sneu red haka jung duai jungai jung pi kalong kombau Jisu long haka naga gospel kan wan kahima ka jung me kan long kamon ka jung me kat ka ba me kwa haka jung em ka junga to kan urlong lada me kwa banai nga ka jung pang ka jung stom ai ko trai lada me kwa banai nga ka jung e ka jung jar to ai ko trai lada manga kumuling do lada ai nga ba ka kam junga kamlong ka basiso ngan pediang ye kata ai kat ka ba memon ngan pediang kat ka ba me labo lamang na gabanta junga kane ka ba utrai ku ana gabanta junga jungpi ngi dei ban duai ak madu trai ban ong hau trai ko trai ngakloi ban pediang ngakloi ban le kat ka ba me kwa kat ka ba me ong kat ka ba me thayanga ne kat ka ba me bu ha ka jing em ka junga to kan urlong ye kata ladangi don kum kane ka man sem ban duai ak madu trai klempe utrai unsa ai ya baro ke jing don kam ke junga ke jungpi ngi kan mau ba habo Jisu duai uhikaya ke apostol ke na ke jungai to ai ba kata kamon ke jungme kahima ke jume kan long ha ke jing em ke junga ngi kan mau habo Jisu u duai hak per get semani u yo I lupa ya kata ke jing sha stom barakot ke ba u haban sha sempat ban sha ban kid ya ke dipna kelon barakot ke to yo ilut ukua ak banakong bak un light no na kato ko khuri lane na kato ko jinsha chutom henry uyai bat ya ka ega ba hukai yang aba de pi uang om kamon ka junga henry kamon ka jumi kanai ka jing duai ka ba utrai udawa ka ba utrai ukua na nga ba na pi dama nga ma pingi duai ha kanai korkom ko hanmen ko para klempep utrai un sound perulong ya ka ega ba pi don hak donut ka jungpi om don kam bamapi bamanga ngin bu bangin dawak majungu henry ladangi pediang ya ke ke bau ai hanga badapi klempep unsa ai ya ke bapi don kam ya uyu ilupa ya ke bapi don kam dai mata kedau kamat puson ke baar ke bau turai ku ai nga ban sim yang nga badapi ban sim ha kanai ke sengi kadai kanai bangi dei ban ong kat ke bau turai ula ai hanga ngan pediang kanai kadai ke jing duai ke ba utrai ukwa yang nga ba de pi ko hanmen ko para ha kanai ke sngi token nga khot nga were pi nga karpa de pi ba habangi duai ni pele jumut yakin ki atar lagi point ki ba utrai ula khot yang nga pi gidang la banai khambon ki point
ban ong ban pensisya bau turai sngap igejing duai gejungi henroi hagan ekasngi ngakot ngawarepi bangin pusan bangin pelai jemut habangi duai ngimdei ban duai kum ki farisi ngimdei ban duai arsap habangi duai ngide ban pediang yak ege bau turai ulamang labu lapatha yang abadepi iwei paiwei hagan klemat token ko hanman ko para ngin kabrep ki kmat gejungi ngin bu lagi jong ki kti hakasadam gejungi ngi shisang yolong ki breu ki bana ki breu ki batalab ngimlong ki breu ki bajanai habang iwana khmar utrai ngi penkesan yalade ngimdon kata gejing snguret ngimdon kata gejing leloi ngilong ki ba arsap ngilong ki ba khongkhong khmar utrai ngilong ki ba khwan lade khmar utrai hanrei hagana kesngi jajar hak danot kejung pi hakaman sim kejung pi hakejung mar kejung perkhat kejung pi dalaki jong kitin halada marwei ong hotrai kotrai ai boring a krisyan yang bangala banduai da kejing snguret da kata kejing pediang ya ke ege ba melamang labu hakejing em kejunga en yoro yo Jesus Christ Jinam la jinam. Trong yang pla la ka jong kejing ngai ngangai Ngau blei upadan bor boro. Nong tau kapeneng berkan jauh. Rau Jesus Christ ukun mamarwei jungu utrai jungi. Yau belapun aman sim ukut. Yau belakana ke Maria Tesuti. Yau bersala ben hapo Pontius Pilatus. Rasana penayu layap belajabiu. Layar sibiyap. Hagas ni kebalai mabipat ni kibiyap. Ulaki sabeneng usong sakamon blei upadan bor boro nang cawan ban besar di iman bayap nangait haman sim bukhoy akabalang kathlek bukhoy hagajing salok bukhoy hagajing nar kipo hagajing pat kado hagajing bon chukut Amen. Lai spa prapuwe. Lai spa prapuwe. Kani kajing terwa bet yang iko try kat kabangi don kendra bisa babanai jiknya jong metra jiknya jongi Toduai ko para bagajung kenya jung abajung pi kan long papadiang hu nak madu blei pa badan bor baro So try pedeng jing kenya ni jung pi nak bentar kecing ro buro mo pedeng jung. kajing mentoy yangi bat balang khu jung baro ko wei to padiang ko blei konong thau badan bor baro ya kabangi wanra na kajing ais bon jong mehi bat ha kajing sbon jong me ya kajing rap batang supor balaai hangi
topen kala sha ke jing em bom jukut dau Chris utrai jongi amen utrai dan rengkat bat pi token te wela ki danot tong nang utrai blai jongi da shisha ka long ba shong hok bat ka badai ka dai ti chingi bat ka jing pan em yangi haman la ka por bat ka jaka banai ngu yame ko kan rat ko pa bu khut ko blai badan bor bat bom jikut namar me labu na ka banta ka jing bah jing miat ki khon jong me ya ka por ba kerpang bakin pan thamai bat pan khut yala ki donut khnang ba endala pan la yaki na ka jing kwa basneu kin nang ban pandan kam yaki e jong kanek perthei ba kandu no khnang ba ban kso khams kham ya ki ki jong ka bom chukot bat kumta rengkat bat baro ki angel bat ki rukhut ngia ro ya me bat ngi pan bana klem sange Ubakud, utrai blanky bat, leng bertai sawada kaburam jome. Hosanna, Hosanna, Torah you play shatro. Hosanna you play judo. And Yaro you bawa agak ketengu try leng pertai sawada kaburam jome. Hosanna, Hosanna, Torah you bless shatro. Hosanna you bless juno. da shisha melong bukhot ka trai ka thame jong ka jing khoi baro namar kata ngi kerpat eme topan khoi pan kantang ya kine ki jing terwa jungi dag bapha yom sim jungme kum kam jer halor jongki bakin kelalong yangi kamet bat kasnam jong utrai jungi u Jesu Christ hakapor baladino yo badala kamon sneu bha ula padiang ye ka jing sha chutom ula shim yokpu bad kebangu yame ula kedia yo badalai halag senran u ong to shim batabam na kane pibaro namar kane kalong kamet jonga yakba nit na kabanta jongpi Haka jukur kom enda lalaya bam ula shim yuku kuri badak baingu biang yame ulai hala kesenran uong to shim batodi na kane pibaro namar kane kalong ko kuri jong kasnam jonga jong ka jutang batamai bat bom jukut ya ka ba en penme na ka banta jong pi bat na ka banta ki babun na ka banta ka jung map ikipop tole ya kane ban kan mau yanga kajumaya jong kajunge Katasin bangi bam yule upu Pagi dina kali kakuri Iben benar kajing yak jong me kotrai Tada namar kata ngi bapan menta ya kajing ya bar kajing mi pa jungu ngi trwa hame ko try yuk po jong kajing em bad ya ko kuri jong kajing pen em ngi dai ngu adam namar melenyew yang ngi babet ban yang akma jong me bad ban sakri yame da ke bas ngeuret ngi kerpat yame bangi ki bayo benta hakamat bad kasna mo kres ngi long ki ba lapan yetli ka we daw men sem bakot tokan mau ko try ya ka balang jong me ka bal priang setelah ke pertai bato penjana ya ka
kajeng rengkat pada Francis ukpa bakut jengi uwal bat marwen yu bishop jengi kakenhun ki bishop bat baro ki lengdo tokan maulem ru ya ki henmen ki para shenrang bat kentei ki balayathia da ka bakarmen ha kajeng mi pat bat ya baro ki balaklat no ha kajeng snei jongme to pediang ye ki sa kajeng shai ka khmat jongme to isnei yang ibaro ngi kerpat ye me barengkat bat kamaria thai soti bakut kakmi jong ublei ujesa bakut ukorem jongka ki apostol bakut bat baro kerukut ki balapen sengo bahaya me pateng lapateng ngin long babet banyo bantalem ha gejeng embom jekut bat bingen ira bat pandan burom ye me dau kun jong me u Jesus Christ dau lembadu badhau kan long hame blei kupa badan bor ha gejing yalong kawei jongmen sim bakut barok kabrom bad gejing ro junom la junom amen kumlah hukum yang i donong pen em bad kumlah hikai nak tin blei minut ban ong kok pa jongi ubah beneng kalong bakut kerteng jongme kan wan kain ba jume kalong kamon jume hab kendeu kumba habneng ai ngi mata ke jumbam jungi ke bahala kesni batama ngi kan jungi kumba ngro ma bi ke balas new yangi adwa dia lam ngi sa ke jung pansoi henry de panlai yangi na ke basneu to panlai yangi kerpat ko try na ke jung sneu baro ha ke jung sbon jume to a jung suk jung sanya kisngi jungi kenang ba da kajing rap kajing isnei jome ngin laj barabor na kapop ban ngin yo jing da na kajing janjar baro kat ba ngi dengap kmelanti ya kajing kerman bakoj bat kajing wan pat jong nong panem jongi u Jesus Christ Namar ka jume kalong kahima jume kaburam junam la junam Kodrai Jesus Christ me belong haki apostol jome kajing suk ngai epi kajing suk junga ngai epi wat pe yuki pop jungi henry ke jungai jong kabalang jongme bada ke jing sbon jongme to ai ka ye ke jing sok bat ke jing atali ka wei kat kum ka mon jongme mame ubim bat basan shar junom la junom amen ka jing sukut rai ke dan barabor rengkat bat pi Rengka bat piru ong ni atarwa ya kada ke jing suk iwei highway bat ke jing suk bat pi Kukun lang produk play Make it keep up for day Dos yaus enay yangi Kukun lang produk play Make it keep up for day Dos yaus hak mi ukun lang berat jong oblei hak mi bukit noi ki pop jong ke perthei sukito ya ki balakhat sha ka jing khawai jong ukun lang berat ko kan rat ngam jong hak ban rum po ka yin ke jinga kan rai ong tan ti ka men sim jinga kan sakia hi kamat perkesnam kus kan wi perkesnam ni sha ka jing embam jukun amen
Kamen dalam nama Kristus. Kamen dalam nama Kristus. Kamen dalam nama Kristus. Putra Yesus Pije, Haji Syahad kena kelimat, Abang Iwan bermani, Abang Iwan bandai mimi. Dalam penurlong yang kene kejengang nur kejungi, Abang Iwan nak majumi, memehi melawan rong hagada nur kejungi, mehi melawan bansa ringkat badngi, lengba berkemet berkesenam kejungi. Yesus Pije mata kedau hagane keski, ginang pan kebor nami. Banginang iyo siya kabor, banang penlej bor hagi jiwai, bangi duwai man kasni. Bangilaban duwai kemajumi dakat jing sinuret, dakat jing pediang bangilong kibrug meduna. Ban pediang ya ke bame lamang balabu nang benta jungi. Jisu beja iwan rak kemajumi baro kibrug bang bersyutam baduk keberduk. Iwan rak kemajumi kibrug badan apa yang kebab kesang. Iwan rak peneng jumi, kejungi kan adah peneng bahaya ngasam habeneng kijai benreu barok Jesu wan balong sem hagadanur kejungi hagayen kasam kejungi wan banai boringi wan ban kersyani wan ban yalami wan ban tin lenti wan ban pensyai ya kejumur kejung perkat kejungi Jesu ya dai Jesu shimti yangi panlong yangi kikon kejumi Tong ini aduai
to and I hangi kotrai baleng ba kine ki jing maya ngi ki ba sanshar ya ki jing trang ba kanja prathei ngin nang ban it ya ki ki chong ka beneng dau kres utrai jungi Amen. yang ki jing kurku bekerpan jong utrai da ki jing kurku jong me koblei to ai ki jing klain ha ki rungai jong me to long na ka banta jong ki jing tengen ha ki jing snosi ka jing yesha ha ki jing tenju bat ka jing yada ha ka jing ma dau kres utrai jungi Amen. utrai dan rengkat bat pi Gabat hiru. belai badan borbaro unkur kuy pi pa pada kun pada man sem bakot amen Amen. tolej suk ye id mar keliang Isongo yau blei. Nambar ripau. Aburam haupa patukun haman sim bakut malang apa menikong jumentan baraboy jinam la jinam amen. En ya ra you try Jesus Christ jinam la jinam amen.